Kajal Jivan Mission Kakor Haman lagi tliwing habarok kawai geri India. Kajal Jivan Mission Ribhoi District Lengba katanat SEPHE Ribhoi Circle Kakot ngobha ya barok ki nongshong shnong jong kathem Ribhoi ban rakhe ya ka World Water Day ha ka arpo artarik ubnail ber arjar arpowai da ka bashim banta ha ki laitli ki jingekop. Ka marathon na ka banta ki shenrang bat ki kenthai ha ki kerdan junior ki bahapo khat sansnam bat ki senior ki bakhat reus nam chajrong. Ka jingekop tho slogan halor ka phang ka bong tengkai ya ka Ka model exhibition halor ka phang ka bong penek ya ka penjalan ya ka jingim. Kindon ru ki khusnam na ka banta ki nongjob ki belong ha ka marathon 8000 tengka ka song pisa na ka banta ki bawan ningkong 6000 tengka ka song pisa na ka banta ki bawan baar bat sanspa na ka banta ki bawan balai. Haka jinge kop tho slogan lai 1000 tengka na ka banta ki bawan ningkong 8000 tengka na ka banta ki bawan baar 6000 tengka na ka banta ki bawan balai bat sanspa na ka banta ka consolation prize. Haka model exhibition 1000 tengka na ka banta ki bawan ningkong 1000 tengka na ka banta ki bawan baar lai 1000 tengka na ka banta ki bawan balai bat khat sanspa na ka banta ka consolation prize. Kibakwa ban yashim banta kin sungubha ban penrung kerteng nilade dak bapha yaki kerteng karta ka jakasa bat ka kerteng jong ka jajing kop ka baki kwa ban yashim banta dak ka bapha ka WhatsApp number henyo henriu lai pra khandai not arnot nyo henriu lane khandai lai henriu rrr pranot sansau lane pila aruban pha ka email riboyjjm@gmail.com. Ka jingpen poi yaki jingtip halor ka jingdon kam ban penne pensa yaki jingjarngam jong ki lum kiwa ki dinggi sit bat ka jingdon kam ban tengkai ya ka layale bana ya ki training baper halor ka phang ka bong kan show ya ka slap ha ka por bahyar slap bat ha ka jaka bahyar slap menta ka sngi ka office jong ka Nehru Yuva Kendra Sangathan Ribhoi District kala penlong ya ka jingai jing hikai na ka banta ki khun samla jong ka district ki balakhot na baro southly ki CNRD block ki bakanthup ya ka umling block ka umsning block ka Bhoirambong block bat ka Jirang block. Ya kan ek program lapan long ha DRDA conference hall hanongpo menta kasngi ka laitere ubnail ber arjar arpowai. Ya kan ek program lawan ra da ka Ministry of Jal Shakti jong ka Water Resources Department ha ka ba lawan banpli dai ba BJ Kharshandi ubadeu ADC Ribhoi District ha ka jingiron langru jong upa MWSM Nongshai ubadeu Sirdar jong ka Nongpo Elaka uba Romeo Merchiang ubadeu DYO jong ka NYKS Ribhoi District ki resource person ki bakanthup ya uba ke lengdo ubadeu executive engineer jong ka Water Resources Ribhoi District ikong Catherine Derika Kandia ibadeu district project manager jong ka Jal Jivan Mission uba AM Lartang ubadeu executive engineer jong ka PHE Ribhoi Circle nangta ki National Youth Volunteers bat ki khun samla ki bawan yashim banta nakleng ki banta jong ka district ki bana ki CNRD block baper habayo bania kren bat ki arngut ki khun samla ki balawan ban shim banta hakane ka training kilapan pau ya kejing sungu yo jeng mentoi shibun hadin bagi layo ya kalan ban shim banta hakane kejing ai jing hikai ka sorkar India kelasna ya kene nani kelapan urlong ya kataka ministry kapolong kerpak bagi khot ka Ministry of Jal Shakti te hakipot pemencuan ese kene ka ministry kamudon re hakane ka sorkar mengata kala ibit pa kadibendon kawai ka ministry ka kerpak ka banpek tang ya hakabade patka ka pa kene ka kamhi kamlong ka kam ka ba tang isamlan ya panishimata dei paro don kam hi paro panishimata tum kene ka jatkam re ke ka pakongsan kalong ba isamlani kumbagi ong haktin pareng ini ki torch bearers jongki future generations te ngidon kam ya kata ka jingtre mon snowpa ka jongki baru tuju ya kata ka jingtre shirham ka jongki samla ka pagantup ya ki shinrang bagi kentheu jo ban lamlenti ya ki patpa ka jongi kumno ban poi syakata ka thong ka ba ka sarkar kelabu ahmad jongi ka rural development kani tu ipi kani ka Jal Shakti kalong kawai naki program ke belong kongsang hak kapa pentulun yaki schemes ke prepare kumucu ai noksai pi kom ka scheme chispa singi te yang ini ka Jal Shakti mission nani itu kopon ngikot ke JSA ka Jal Shakti abiyang
kelas sedang nadu untuk kapor haus nam arjar kat kendai kumuni I om tang hi than nom dong re haki than so kum jo kani ka rain water harvesting kalong ke ke pokong san ba do kata bat kumuni tip mentah kani ka national water mission kani ka theme lani ka subject kapa PPUE khmat chapi mo catch the rain where it falls when it falls the kalong ka theme lani ka subject ka belong very simple mo belong ka ba super betul it carries also a lot of meaning P catch the rain where it falls when it falls Kerting kejongan dari penjal marin asyong asa asyong mau perdam mentah ke sini dari kejimpe ya kenika JJM kepada catch the rain where it falls and when it falls kebemut berlomba mengin lum ya ka selap penuh kejika ka bauan penuh kejika ka bau ham kejumen wan jonga kini kesini kelong kejuyo jumen toy ka bedairu bat ka kuno bangin nang man penek pensa ya ko bangin tengkai ya ko nam ta kalawe kejungi nimdei ban peren kam baklai ko ni ban tengkai kan mar kelong kejing nam ta jing shi drop ko kelong shi jaw ko kelong nam ta kalawe ke ba pnai kejungi kendiat jimen toy ke bangiyo hak da wan chini ka program kam ta kasni de ke bangi tip kumkino kilat ke bangi la ban tengkai la ya ka selap ke benungkong ke bangi nam ta ka rooftop harvesting ke bangi tengkai ya ka selap ke bakah baki hap melor tuang ha ki tunum yeng ki jongi bangi tengkai ko to ko bangi nom penda no e ka henry bangin sinada ta ki jaka pelang kum juru ha bede bat ka ngin pelang iki selap ha bangin la berperan kam nam ta ka di nam ta ka bab di nam ta ka karep karyang ke jongi nam ta nam ta jindun kam ki daily needs jongi paman la kasi ba kumno nginang kilat kilenti bang kumno bangin lang ma penne pensa yak juru ba nginom pompat hari kiding kisi ba bangin thung ya kiding kisi kiding bat kinu ki jajing thung ki ban banwanra ni ko kan kursoy nam ta ka lawi ki ka kerteng jonga de James Carmolong yuan po dan nasitay yuan mensimantah ne ka program takasni ne po nang po ga di ADA conference hall po nang po ang ne mensimantah ne ka program ka ba ong ka rainwater harvesting de yuan ne harkat bitang na po ka area jingin stay na broka ki block po sa kanaka riboy na po umling block ni pat ngir di president na ka umling block ke ngiwan na sinong kumba sangut iyai bersimatang ne te har bun kinang yalam untuk ngila yo sibun cimentoy kila ai jumbatai kundu kila pisai kumno ban le kata karing motor harvesting iyai kumba kila tho ane mo kalau kena commission bong National Water Mission. Dia wat umpuran kam bakala kama kaya ka dia lekat bala ban trerengkan na kabenta ban penek bersa ya ka catch the rain where it falls and when it falls. Dah bagi dia kena program ni layo sibut kijing mentoy akaba kumno bangin nang ban tengkai ta ka kumah kini ki pot telang le kanu kajing kerdu tementang ila yo gaji kai kumno ban ayuban perlang ita ku bangi ban penangkam sibuk kumah ki por ki bangi la kerdu kum tu tinggal lalak penangkam la kum slap sibuk kumno ban hakor kom ban ak bayade ber kumno bani ek ne kum slap ne kumno ban perlang ka tikila hikai ngi entah kasni tikila hikai pakno kurkom ba uslap bahap na kitenum na ta bahap ciki kelaw ikum tu kila ai sibuk ki hikai nangi tinggal yo sibuk ki hikai nang ne te kalau ke ba so tenat banyu kini ki benang ki dalu ki training tu kila yangi haba nyela ikum ne mo kana ka jing kerdu te katkum ka jiram juga ne ka mission hi nyela na dan ka jing ong ba nyimde persebe ko nama klam ko nyimla benai nyimla ban bam ban set jing set ne ban site ne ban sum ban le yu klam ko nyimla benai takadaw gidan kamban kunai bhai ko ban tingkai bha nama klok eke berkam
takala tak kita ku disebut